lok ba i kan ye ka Rwai bangan kan school phi banta ka khot yanga ba yani bangin kan shu jisu ubalong utrai jong ka met pat ka men si wei i ani naga jing i ka bane na pom jukut shapom jukut pat ka kartang ka Rwai hangno kalawe jong phi Chưa ai vui.